Paisan. Ka underload da khang hapoh Meghalaya kam ka order yong ka JAC wa kino kino kita Supreme Court. Tang heini u pynïoh phi live. Ka zigzag na sa. Yahoo. Dam dam khan. So this is how the overload is. Very very stubborn. Tip ïa wa pynkhor. Ang leh ka de leh la ri de ka. La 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 we la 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 ïa kla bitu ïa sa block. Ah, very good, very good. Yo bai ba ïa ni Meghalaya leh ka leh. Aram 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 bang bo. Te ïa ïap me bthat. Da kra tayar ko. Pa ïa ngat ko phi ïa ïap. So Kama da ïoh phi. Lada leh phi kat wa leh phi leh. Ap ap ko phi. Understand? You know. Ong ngi highway underload, te da lai underload. High level. No problem. Lai. So, paidbah. Ïoh phi ni ïa ong phi pathan. Man ka sngi ite juh chi juh, juh chi juh. Ïoh phi bro. Hap ong sa juh chi juh. Te bha ym ïoh i chah wa kiwi ki lok u ïap te kiwi ki lok u im. Khlem pyn block kine shme pring dene. Pat ïa. Truck से underload फिर भी जा रहा। Yo pat ka, ma pat ma block to to dep ni. Padang lut te ïa khang. Oh, lei tam sning dem, ong underload ba. Sana thung sala. Oh, bando. Truck से underload তো আবু আইছে নি তুমি? হ্যাঁ? Last trip হইলে তোমার নসিব খারাপ হইলে ভাঙবো, ভাঙবো, জ্বালাইবো মানুষ তো কিতা করবো? তোমার last trip তো তোমার জিন্দেগি বরবাদ, ন? ঠিক না নি? ইলা রাস্তা তুমি যায় overload নে। Tam sning. আরে, ওই, কালকে আর আইও না, হ্যাঁ?